trong phi là ngày đã kỳ mai ngăn chem bên ia phi nó xem ba la thua đã cả chừng maya chỉ xin kênh phi lòng iba i trong chỉ xin kênh phi lòng iba i trong ya ka jing in dan bala ban khan dei tang ka jing yap siliang kala ban wan la kemen ni so sat ni jau ki man rei iba in yai don ringkan rei iba in yai don ringkan la dayanga la khana mal jong phi la jangai da ki mai ngan pai ve che phi hang ta ken phi lòng iba i jonga hang ta ken phi lòng iba i jonga la dayanga la kha dei na mal jong phi la jangai da ki mai ngan pai ve che phi hang ta ken phi lòng iba i jonga hang ta ken phi lòng iba i jonga tiêu buồn răng bát ba y tenan đây tang uwe pila ban yaman long kum ka jing in pinyo tang siwan i tang sidu no pinjau ki oman i tang sidu no pinjau ki oman dok nerius pa ya pingan kit ngan ba wat ki elang tari ngan len nama jong fi la sit ne dain ka ne ha ulaba namal iba ngakloi ken bancha namal iba ngakloi ken bansa la dayang alakha dei namal jong phi la jangai da ki mai ngan pai ve cha phi hang ta ken phi lòng iba i jonga hang ta ken phi lòng iba i jonga la dayang alakha dei namal jong phi la jangai da ki mai ngan pai ve cha phi hang ta ken phi lòng iba i jonga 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 hang ta ken phi
che